Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ka khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Umrupa, ryngkat bad ka Orange Nissan, Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. U MDC jong ka seng Congress na ka Jowai Central Constituency, u Ma Andrew Shullai, u la ai jingmut ban pynhiar noh ïa ka jingdon jong ki nongtrei jong ka Jaintia Hills Autonomous District Council sha ka 1000 ngut, khnang ban pynduna ïa ka jingpynlut pisa ka Council haba siew tulop sha ki nongtrei. Ka Council ka la hap ban pynlut haduh 6,06,89,270 tyngka ha ka shi bnai ban siew tulop ïa ki nongtrei bad ïa ki dkhot jong ka, katkum ka jingïathuh jong u Chief Executive Member, u Ma Thombor Shiwat. U Ma Andrew u la pynpaw ïa kane haba wanrah ïa ka resolution ha ka Ïing Dorbar Thaw Aiñ ha ka 25 tarik u Naitung 2019, da ka mynsiem jong ka jingsngewkhia halor ka jinglong jingman jong ka Council. U la ong ba ka JHADC ka don hapdeng ka jingkyrduh pisa kaba jur na ka daw jong ka jingduna ki lad pynmih pisa, bad kane ka la wanrah ïa ka jingeh kaba khraw haduh ba la shem jynjar ban ai tulop ïa ki nongtrei jong ka Council kaba tista ne man la u bnai. Khublei shibun ïa ka wanrah ïa ka resolution hapoh ka House as per section 99, subsection B, ong ïa ka move for resolution. In which case he shall commence his speech by a formal motion in terms appearing in this business. Shuwa u pule ïa ka motion, resolution. Ba hynrei ngi wanrah ïa kane ka resolution ba toh ba ka ïohi ka jingkhia, ka jingkhia, ka jingbun, ka jinglut, ka jingsep hapoh ka District Council. Nang ïoh ïa ka jingjubab leh, ïoh ïa ka jingjubab, ïoh ïa ka tulop ka bnai. Kan shi bnai na poi ka tulop tan, tulop. Katne man Council ïa ki da man ka board ba shem jingeh ha. Jingeh ba yntoh de ba board mynshuwa. Te da kam ong ki ha ki drastic time, we have to take drastic measures. Yntoh ba jingkwah hynrei ha ki drastic measures. So, i Chairman, Mister Chairman, sir, I hereby move my resolution. Whereas it's evident the Jaintia Hills Autonomous District Council has been under severe financial stress and strains due to limited financial resources. This has a major impact in providing regular salary to the officers and staff of the council and in carrying out its tasks more effectively. Whereas it is also evident that the council is overstaffed, which have seriously affected its financial resources and likely to endanger its existence. And whereas it may be noted that as per Jaintia Hills Autonomous District Council Service Rules 1981 as amended up to date, the total approved strength of all classes of service as prescribed in Appendices 2 and 3 to the rules is 489, covering all the departments of the council. Whereas the council budget for the financial year 2019-2020 indicate that the total sanctioned strength of all class of service of the council is 1,490. And whereas Rule 9 of the aforesaid Service Rule 1981 enable the Executive Committee to determine the strength of various grade of different class of service of the council, and also to create posts as occasion may require and make provision for such posts in the budget estimate of the council. As a consequence of this provision, posts were created and appointments were made in the past, even when such occasion is not required. This has led to the over-appointment of employees when staffing has no relevance to the necessity and in turn results to a huge financial burden to the council. If this practice is to continue, it will further escalate the rampant recruitment and adversely impinge on the financial resources of the council. Hence, this need rectification to enable the council to function in a proper shape and manner. Now, therefore, in order to maintain a sound financial position, to ensure smooth functioning and for the survival of the council in the long run, this House hereby resolves to determine total strength of all classes of service of the council from this period on to 1,000, and no further ad hoc or permanent appointments will be allowed until the strength is achieved with due time after retirement of existing officers and staff. Te hynrei ka jingkyntu ka jingwanrah ïa ka solution ne ka sngi la pait ïa ka draft ba da circulate sha baroh ki member. Te nga pyrkhat ïa nga ba u reduce ïa ka strength ïa ki staff ki shaduh 1000. Ym toh ka kam ruh. Te ba shibun ki jingkyntu ha ka jingkyntu ki department ruh pher. Ba la pait ka kam kane ka draft kane nga ong ba ïa ka kum toh ruh ba ni bun ki kyndon. Nga la ka sñiaw ba mo ko cha ïa ka solution man ko hoi, man ko hoi ni, hynrei ko bichar ïa ka draft ko da ïoh pa ini nang bun ki bynta ko nang to shi khat i te ka por ang kam ïa ka khat i lui. Mar ko appointment process la ang kam ko kani. Da ka kyndon uwei ki promotion la em kam ïa ka por sha ka por. Da la pait kam kane ka resolution ko place ko kane da pass. Da jahani ka ngam tip ko wa la men ni ka kam ni ko man ko shu shu shu. Ni di ka wa ka pa bi u mo wa wanrah ïa ka resolution wa. Ong ela ka committee wa semen be ni ka resolution wa circulate sha ka member baroh ini. Nang ko ïa u leh em kam. Nang ka kam man kane wa ka committee. Te ïa klam ïa ini kumta. Kumta u leh ïa ka initiative ïa em leh ïa ka committee. Ko pyrkhat ïa kumta u amend ïa ini ka recruitment process, ïa ka service rule, naduh appointment process, haduh wa i kyndon kam u ïa promotion. Em hi kumta to service rule kane ïa tem ïa u leh em du chie ba. Te ni daw nga kwah ong wa hapoh ka August House wa ym toh u han ka ti u pass ïa ka resolution wa khlem da u shong nongrim, khlem da u pynphuh bniah ïa ka service rule ko man katni, kino ki bynta ko toh u delete i bad kino ki bynta ko toh u psiah i. Khnang wa man amend ïa ka, wa man service rule ko paka. Kano te nga ïa nga ngi ko nga kyrpad ïa Honorable Member, wa wanrah ïa kane ka resolution wa somehow kloi ka, ba la ïa ka committee, wa examine ïa kane ka resolution, ba khnang wa ïa, wa wanrah ïa kata ka amendment ko paka, wa myntoi mynta u survive council bureau. Sa ka sa bureau tian ai sumai. Bun ka te poisa la da isi muslim ko. Nga sñiaw to pynkhia nung to pynting. I katni ïa man MC wa ïa ko la ri kamnu pynheh pynkhrui council. Nto u ong i kamon pynkhia ka. Lada hei tai dur, lada pdiang kane ka resolution pyndu ïoh pynkhia ni kane ka council. Ïoh tlot shu ïa i bor ïong ka. Ïoh pynkhia ni strength ïong ka. Nga ong ïoh sa kan ka. Ïa tu la ïoh nang klan shu ïa council. Nga ong hei jingïatoh kane. Oh, u em rah resolution, ïoh leh ïoh ha. Nga ong hei ni por, to ïa khian mynsiem, to ïa tei ïa kata ka. Ko daw jia. Ba ko daw jia mem ïa ti. Ban step to wi, ïoh bon isi bon, ïoh roi. Ko ta ni kita ïa ko pe ha sa ko le. Lada biang ba bon portion. Nga ong ni te daw nga ni nga ta sñiaw. Sa ïa kane ka resolution ko rah. Wanrah kane ka resolution, ïa ka ïa ka council. Hynrei wa ha kano kata leh, wa kam sñiaw ni member, wa sdang ha, pa ïa u, wa ïa wanrah ka resolution hapoh House, wa sdang ha u, ila i, wa sdang committee ka, hei to wa kane ka resolution, nang ïoh i man u khat nia ha, wa pynlut jong thiah i, hei to wa kane ka kam ka staff ka council. Hawa sket i miu len wa ka resolution da kam ka men ba. Wa pynpoi ka sa pynche ja ki. Jana ka nang im he, ka nang im da i sla ka kai. Ngi pynpoi ka che ja. Ngi pynpoi. Betul iki, mayap ki kukre le, ma pension ki kukre le, ngi pynpoi che ja. Ka jingkyrkhu. Kam sdang ka situation ko katte wa council jong i face ko ulu mala te jingduk tulop. Dino. Hynrei ha ka jingsngew jong nga, Kane ka jingduh tulop. Mho ne ka lane mho jia ka kane jingdem. Dei dei jingpyrkhat na ka Executive Committee wa u tuh bniah lane u wan ïa u ïa ki rukom thungkam thungjam ïa u Executive Committee ha ki por kiba dei ïa ki post lane ki staff ki wym em lai da ka luti katkam kata ka recruitment rules. Em ïa kata ka jingpyrkhat ba chibynta u pynman ïa kata ka jingduna, ïa ka jingduna ka jingbun ïa ki council employee. Te Mister Chairman Sir, nga hap jingsngewthuh ïa nga. Kam ngan katte nga la buh ka jingkyrpad ïa u Honorable Member ha jingïatoh ka resolution ba wanrah. Nga la sngewthuh ha ka mo ba nga ong hoi. Biang hi ma kane man ko kam katte ka jingïapyrkhat lang ne mynta ka survival ïa kane ka council ïa ngi. Te nga na kane ka por ka ong i u pass kane u mynjur ïa kane ka resolution nga ong i por kane ka i u dei ka u chong pyrkhat ka u study ka Executive Committee ïa ka pyrkhat ba jingeh jingmut ïa kane ka resolution. Mano mala em ka jingkyrmen u wan ïa ka. Lada ïa ka secretary ka mon beh. Lada ïa ka engineer ka mon beh. Te nga ong ïa kane. Te nga ïa ka chief. U man ko kata ka rai. Lada ka resolution ko mynjur. Te nga kyrpad ïa ki Mister Chairman. I ko kane sa ka hap ko ka jingpyrkhat. Bad ka jingpait ka Executive Committee. Pyrshang. Pynwan ïa kata ka adjustment. Kata ka mon wa ïa u mobile. Ite Mister Chairman ïa nga. Ki conditions baroh. Hynrei ki conditions wanrah ha ngi ka man ka jingkynmaw ïa i council ïa ka jingma ïa. To ha i ko ngi member ko to baroh. Ko ïa ki ko to ha i ko ïa. Sngewthuh ïa te jingeh le. Sngewthuh ïa te wa special mo fiam ko wa vacant post ni ko tana te. Aw nam tu te le mo to ha i. Te te. Ni ka tu wa ka wa sngewthuh ka pyndunan ïa ki jingmut jingsen haduh kine ki por em jingchitom. Kamon ne ka u ïoh ïa ka fresh admission, ïa ka fresh service rules. Te ngan ïa ka daw wa ka normal practice jong ka hi hap six ïa ka final member ïa ka August House. Wa lai ka service rules, te lai ka service rules, khmat ka kam propose, wa member wa pyndoh dam ïa. Te kam wa te isi wa te isi committee wa lo siang da ka channel da e me ka House wa ïa kane ka subject wa isi ïa ka ko wanrah ïa ka. Ri ai ku chia ka jingto wa kam jam. Kiwi kiwi ha jingto ka service rule. Nga ong ka suggestion wa, pat ïa u wa u wiat wa. Ne ïa ka suggestion wa u ïa ka service rule ne. Dalam kate hap u sa hap shim ïa ka majority ïa u House ïa ka to lai. Na u kiwi u ne ka mo u dok ka sangat sa de ni ai service rule. Te nga ong kyrpad ïa u member u sngewbha u withdraw ïa ka resolution, te i la dang shong thiah ïa ka committee u sngewbha ïa ka resolution u wanrah ka men u pher pher ka resolution. Te nga sngewthuh ba u member sngewthuh u ite, te la ka ne wa nga pynpong ïa u ong u sngewbha. Ka u member sngewbha ïa wa la mo ong kane ka resolution man audited ko, me hap ïa ko jukut ni. Sngewbha kyrpad ïa u member u sngewbha withdraw ka resolution, u ko ïa te wa ko lami, sngewbha kyrpad u withdraw ïa ka resolution. I la u hapoh kane ka sngi u, hapoh kane ka sngi wan nga u i khia i da mynta ka resolution ba i u man ko i u hap ka mo jukut ni. Dei daw wa do da ko wa u ne ko ka ni resolution kan bi resolution i da ka mo member u ïa suke men wa House. So dei brom kyrpad ïa u member sngewbha withdraw ka resolution. Khnang i da ïa u shong thiah i u i to u da ïa resolution. Thank you. Ba ïa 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 ka resolution ka ïa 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 mai mai ka ïa sngewthuh ïa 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 khia. Te ha kane ka ri jong sa.